To paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh mynta ka sngi ngin ïa peit ka bynta ka episode kaba san jong ka series S-Line. Ka episode ka sdang da kaba pyni ha ka por mynshuwa, ha kaba ngi ïohi ïa u Jiwook. Haba ki kmie ki kpa jong ka Seoni ki la ïap, ka Seoni ka dang rit bha. Kumta u Jiwook u la sumar bad u la pynheh pynsan ïa ka. Hynrei katba ka dang heh nang san, ka jingkynmaw jong u Jiwook ka la jah noh ban peit ïa ka. Namar ba u la bun kam ha ki kam, bad ka Seoni ruh ka la sdang ban sumar da lade ïa lade. Ha ka por ba mynta pat, ïohi u Jiwook hapoh police station, u peit ki S-Line jong baroh kiba don hangta, lyngba ka ïit khmat kaba kyrpang kaba la ïoh ha kaba kut jong ka bynta ka episode kaba la dep. U Dongsik u don artylli ki line ha ka khlieh jong u. Kumta u Jiwook u kylli, hato me la bakla ne em shuwa ban shongkurim? U Dongsik u ong, hooid, u la ïa bakla bad kawei ka kynthei. Hynrei u Dongsik ha ka jingshisha u long u briew uba bha. Hadien ba u la shongkurim, um ju ktah ïa kiwei pat ki kynthei. U Jiwook u lyngngoh ban ïohsngew ïa kane. Tang mar kumta ka Jina ka la poi ha police station. Ka dei ka nonghikai shad bad ka nongshad kaba tbit, bad ka la ong ba ka la shah pat bor. Hadien kata ngi ïohi u Jiwook ba u la leit jngoh ïa ka Seoni ha ka hospital, bad u la ïalam ïa uba la kam ba dei u samla jong ka Seoni ban peit ki S-Line jong u, ki ïadei bad ka jong ka ne kam ïadei. Hynrei u Jiwook u la peit kim ïasoh kita ki S-Line jong ki. Nangta u Jiwook u kylli, to ïathuh ïa nga, hato ka Seoni ka don sa uwei pat u samla? Uta u briew u ong, kumno ngan tip? U ong, kane ka kynthei ka long kaba bieit, ka ju kren shaphang ka jingpynïap ïa ka Hiyong, namar ba ka Hiyong ka la leh beiñ ïa ka man ka por. Lait na kata ngam tip ei ei. Katba ka Yan pat ka don ha ïing, ka dang ïakren bad ka paralok jong ka shaphang ka sngi kha jong ka kaban sa wan. Hynrei kynsan kynsan ka la ïoh ïa ka message ba ong, to wan kynduh ïa nga ha skul, nga lah ban ïohi ki S-Line jong phi. Bad ka la ong, happy birthday. Ka Yan ka la tieng namar tang ka kmie jong ka kaba tip ïa ka sngi kha jong ka. Hynrei ym don ba tip lait na ka kmie jong ka. Ha ka sngi kaba bud hapoh skul, ka Yan ka lyngngoh mano ba phah ïa ka message sha ka. Nangta ka la ïohi ïa ka Jina, kajuh ka kynthei kaba wan sha police station, kaba wan ban ïathuh ba ka la shah bat bor. Ka Jina ka don saw tylli ki line ha ka khlieh jong ka, kaba pynkyndit ïa ka Yan mar shu ïohi ïa kane. Hadien ba la wai ka skul, ka Jina ka la wan biang sha police station ban ïathuh ïa kaba jia ïa ka. Ka ong ba ka don uwei u paralok shynrang uba long ïa ka kum ka para jong ka, bad uba kyrteng u Jun. U Jun u la khot ïa ka sha ïing. Nangta u la pynlong ïa ka ban dih kiad shibun haduh ba kan da ïohthiah. Bad hadien ynda la kyndit ka la sngewphylla bha ka met jong ka. U pulit u kylli, hato ka la thikna ba ka la shah bat bor? Ka Jina ka ong hooid. La don ba weng ïa ki jaiñ jong ka bad ka pynphong biang ïa ka, lait ban sngewthuh ma ka. Hynrei ka ong, nga lah ban sngewthuh. Hooid, ka lah ban long, lada ngi shu pyrkhat ruh ka lah ban sngewthuh. U Jiwook bad u Dongsik mar shu ïohsngew ïa kane ki la leit sha ka skul jong u Jun ban ïakynduh ïa u. Kawei ka nonghikai kaba kyrteng ka Kyujin ka ong, are Jiwook, ba phi i babriew bha do, da phi deng ïa ka ïit khmat. U Jiwook u kylli, la don uwei u khynnah skul jong phi uba kyrteng u Jun, shano u don? Ynda ki la ïakynduh ïa u Jun u ong, nga ïathuh hok ha phi ba ngam shym la leh ei ei ïa kaba bakla ïa ka Jina, namar ka long kum ka para jong nga. U Jiwook u kylli, balei pat me pynlong ïa ka ban dih kiad? U Jun u ong ba ka dei tang namar ba ki la bun kam palat ha ka skul, ha ka jingpule, bad ki la thait na ka jingpule. U Jun u trei ruh kum u nongrwai ba shadien ha kawei ka company. Hadien kata ka Yan ka la ïohi ïa u Jiwook bad ka la pyrshang ban shim ïa ka ïit khmat jong u Jiwook, da kaba ong ba ka long kaba ma, wat deng ïa ka. U kyntait u ong, ap shuwa ba u dang trei ka case kaba ki long kiba myntoi ban ïarap ïa nga. Ki ïaleh pyrshah hangta, bad hadien ka Kyujin ka la wan bad ka ong da ka jingdom ïa ka Yan ban leit noh. Bad u Jiwook u kylli ïa ka Kyujin, hato phi kwah ban ïaleit date bad nga? Nangta da kaba sngew bad ka ong, to ong biang, phi ong kumno? Hynrei u Jiwook u ong, em, nga khlem ong ei ei, bad u la leit noh. Hynrei hangne ngi ïohi kaei kaba pynkyndit ka long, ka nonghikai Kyujin ruh ka lah ban ïohi ïa ki S-line khlem ka ïit khmat kumba ïohi ka Yan. Nangta u Jiwook u la leit sha company jong u Jun ba u trei ban kylli shaphang jong u kumno u long. Hynrei ym don ba tip kham bha shaphang jong u. La wanrah ïa u Jun sha police station bad u la pyni ïa ka jingïakren bad ki la text jong u bad ka Jina, kiba i kumba long kiba thikna ba kiba dei tang kum shipara. Nangta ki la pyllait noh ïa u Jun. Nangta u Jiwook u la khot ïa ka Jina bad ïa ka kmie jong ka. U la kylli ïa ka Jina, hato ka la ju ïa bakla met bad uno uno u briew? Ka Jina da kaba peit ïa ka kmie bad ka ong em. Hynrei kaba sngewphylla ba u Jiwook u la ïohi ba ka don saw tylli ki S-line ha ka khlieh jong ka. Kaba mut ba kumno ka thok. U Jiwook u khot ïa u Jun shapoh ban peit lada ki ïa don ryngkat ki S-line jong ki lane kin ïasoh. Hynrei u S-line kim ïasoh. Kane ka pynshisha ba u Jun ym don ka jingïaleh bakla ïa ka. Ha kata ka miet ka Yan ka la ïakynduh ïa u Jiwook bad ki ïakren shaphang ka ïit khmat. U ïathuh ïa ka ba ka ïit khmat ka lah ruh ban pyndonkam na bynta ka jingbha. U ai ka dur jong ka bad ka kmie jong ka bad u da ong, nga tip ïa kaei kaba la jia ka jingim jong phi. Phi wat kynnoh ïa lade. Kam dei ka jingbakla jong phi. Phim shym la pynïap ïa ka ïing ka sem jong phi. Bad ka Yan ka kylli, mynta phi trei ka case aïu? U la ïathuh ba u trei ka case ba don ba leh bijot ïa ka Jina. Bad ka Jina ruh ka dei ka para klas jong ka. Bad hangne la pyni ka jingkynmaw ïa ki katto katne sngi mynshuwa, ka Yan ka la sngewlyngngoh kumno haba ka ïohi ka dang suti. Hynrei mynta ka ïohi ka Jina ha klas ba ka la ïohi ba kynsan kynsan ka la don saw tylli ki S-line. Ka sngewlyngngoh kumno kane ka lah ban don bad saw ngut tang hapoh ar ne lai sngi. Kane ka pynthikna ïa ngi ba ka Jina ka la dep ka jingbakla. Nangta u Jiwook bad u Dongsik ki la leit sha ka ïing jong u Jun ban wad katto katne ki sabut lane ban tip u la leh ki kam kiba sniew. Katba ka Yan pat ka leit sha ka hotel kaba ma ka ka trei bad ka la leit sha ka kamra ha kaba u Jiwook u la lap ïa ka ïit khmat. Bad hangne la wan u paralok jong ka u Johnson. Ki ïakren, balei phi wan hangne? Bad ki la sdang ban ïakren kai bad kynsan kynsan ki la poi ban ïadoh. Hadien pat ngi ïohi ha ka ïing jong u Jun, u Jiwook bad u Dongsik ki ïa peit ki jaboh ban wad ïa ki dak lade ki jaiñ ba ma ki ki bret. Nangta la wanrah biang ïa u Jun hapoh police station. Namar tang ïa u Jun hi kiba don ka jingtharai sniew. U Jun u ong ba nga khlem leh ei ei, ka Jina hi ka la phai ïa u ban shim kiad bad ka la phai ïa u ban leit sha dukan ban shim ïa ka. Nangta la peit ïa ka dur ha ka CCTV, ki pyni ba u Jun bad ki lai ngut ki paralok jong u, saw ngut ki khynnah shynrang, baroh ki la rung sha katei ka ïing. Bad la don ar ngut kim don ïa ki S-line, ka mut ba ki dang suti, hynrei ar ngut ki don. Hynrei ynda ki la mih baroh saw ngut ki la don ki S-line, kaba pynshisha ba ki la leh kaei re kaei hapoh. Ka jingshisha kaba shyrkhei, baroh saw ngut kine ki shynrang, kaba leh kum ki hynmen jong ka, kaba ki la pyndih kiad ïa ka, bad baroh saw ngut ki la leh bijot ïa ka. Ka Jina bapli kam tip ruh la ka dei kawei ne baroh saw ngut na kita baroh ha skul. Hynrei ki S-line jong ka ki pynïasoh bad lai ngut na kita ki shynrang. Bad ha kine ki shynrang ruh ki don bun ki S-line. Ka mut ba ka lah ban long ba kine ki shait leh kumne ïa kiwei ruh ki kynthei ban leh kum ki hynmen bad kin sa leh ki kam kiba sniew. U Jiwook u la kem lai ngut na kine, uwei u la ïap bad u la kyrpad ban leit phai noh sha la ïing. U Jiwook u la rah ïa u sha dukan ba ki la thied ïa ka kiad. Une u khynnah u la tieng bad u la phet, hynrei shano un lait u la shah kem biang. Bad u la phla ba u Jun u la plan ïa kane baroh. Bad u ong, ngan khot shuwa ma nga ïa ka Jina bad ngan pyndih pynbuaid ïa ka. Bad baroh saw ngut ki la leh bijot ïa ka. U Jun u dang kyntait ïa kata bad u da ong ba lada ym don ka jingpynshisha ba ma nga la leh lane ma nga ba uba plan, u Jiwook u ong, nga don lai ngut ki sakhi. Hadien kata u Jiwook u la leit sha ïing bad u la ïathuh ha ka Yan ba ki la shah kem ïa ki nongleh kam sniew. Ka Yan ka kylli hato ki la ïoh ka aiñ ban pynshitom ïa ki. U Jiwook u ong ba um pat tip, ngin sa peit. Balei u ong kumta? Namar ba ka aiñ Korean ka long kaba tlot na bynta ki khynnah rit. Wat lada ki la leh kum kine ki kam runar, la shu phah ïa ki sha ki jaka set ïa ki khynnah rit. ha kaba ki la ïoh ka jingshongsuk shongsan ba ki lah ban ïoh ïa ka bam kaba biang bad ka jingleh exercise ruh. Hangne ka Yan ka la kylli ïa u Jiwook shaphang ki S-line ha ka khlieh jong u bad ka la kylli balei la don katne katne ki line. Ka ong ba la dei ka jaka jong nga kan ïap da ka jingsngew lehraiñ. U Jiwook u ong ïa ka ba kan sangeh noh da ka jingkren kai ïa u. Kynsan kynsan u Jiwook u la ïoh ïa ka phone bad u leit sha hospital namar ba u kpa jong u u la jah biang na ka hospital. Ynda la check ka CCTV ka pyni ba kawei ka kynthei kaba wan shim ïa u bad ynda la peit bha ïa ka, ka dei ka nonghikai ka Yujin. Bad hangta hi ka la poi ka message ryngkat bad ka video jong ka Seoni bad u la leit sha hospital ban pyllait im ïa ka. Hynrei ynda la peit kam lei lei. Hynrei ka S-line jong ka pat ka pynïasoh bad uwei pat u briew uba rieh sha kyndong bad u Jiwook u la ïohi u dei u kpa jong u hi ba u S-line u la ïasoh bad ka Seoni. Ka jingshisha kaba shyrkhei ka ktah ïa u. U kpa jong u u la leh bijot ïa ka Seoni naduh ba ka dang rit. Nga kyrmen phi sngewthuh hangne. Mar shen ïohi ïa kane u Jiwook u la bitar lap bad u la sdang ban shoh ïa la u kpa bad u da ong, balei phi leh kumne? Bad ka long ka jingjia kaba pynkulmar, kaba sngewsih, kaba pyni ka jingshisha jong ka jingmut kiba pynkylla khongpong. To paralok, ka episode kaba san ka la kut noh hangne hi. Ngin sa ïakren kham bniah shaphang kane na ka bynta kaban sa wan bad kaba dei ruh kaba khadduh. Subscribe lem ïa ka channel ka jong nga ban peit ki episode baroh. Phi lah ban leit hapoh ka channel kaba dep upload. Ngin sa ïakynduh pat, khublei shibun.